Kajing puli naga kitab jong malaki no ya tholupa utrai ublei uong kumni hakmi ngapha yaw nong lam kubor jonga ban pun kre ya kalimti haswa jonga bar utrai yaw ba piwat unwan kendit syarat tempel jong unong lam kubor jong kajutang yaw ba pithrang hakmi uwan uong utrai kipai mano ken bala bansha ya kasni jong kajingwan jong bat mano bala ban yang enda upau naba ulong kum kading unong perang bat kasabon kinong saicai unsyong kum unong perang bat unong penkhoi rupa bat un penkhoi yaki kun senrang ulebi bat un perang yaki kum yakaksiar bat karupa hado bakin wanra kijing terwa kibaya day hau troy hangta kajing terwa jong juda bat ke Jerusalem kin salong kibapan snubha yau troy kum hakipor menbarim bat kum hakipor kibalalek kaktiin jong troy kajing puli na kasithi syaki Hebru na baki khun kiyo benta ha kajing long breu te uji suru ha kajo karukom ulio benta lem ha kani kajing long khnang ba da kajing yam undumla ban penjot thiau ya uta ubabat ya kabor jong kajing yap kabamun ya uksud bat undu pelat yakito kibada kajing ting ye kajing yap kilisha temrau baro shujing im namarda shisha kamdei bat ki angel ba udon kajing ye dei Henry bat ki khun u Abraham namar kata ladon kam ban penlong ye u kum ki para jong u nadong shadong khnang bu undu la ban long u lingdo orang ba uba isen bat ubayai ne ha kajing shakri ya ublei ban penbiang na kabenta ki pop jong upat ba naba mauro ulasya sitam bat ulasya penshoy kum taru ula ban yarap yakito ki bisa penshoy kaktir jong utrai kajing puli naga gospel bakhoy katkum ulukas haba lapoy kasni bakin pendep ya kariti jing penkhoi ya ki katkum ka ani Moses kikme kikpa u Jisu kilara ya u sha Jerusalem ban aiti ya u ha utrai kumbala tho ha ka ani utrai ya kon prangsi baro en sakot u bakhoi ha utrai ban terwa ka jingknya katkum balabu ha ka ani utrai da kilang dekur shijor ne da art liki paru te ladan ubreu ha Jerusalem uba kerteng u Simeon bar une ulalong ubreu uba hok bar uba tiblei uba lakmi lenti ya ka jingpen im ya ki Israel bat umen sem bakhoi uladan ha u ulayok tin na umen sem bakhoi ba unam yak lemda uyo ishwa yau Chris jong utrai da kajing yalam umen sem ulalek syaka tempel pada haba kikmiki kpa kilawan raya khon Jisu ban le ya u kumbadawa kariti jong ka ain ula kentup ya u halaki ksangti bat ulaya ro ya u blei bat ulaong kotrai menta tosha abaw syakri jong me unlay haka jingsuk katkum kaktin jong me nabaki kmat jong nga kilayo i yaka jingpen im jong me kabamela pen kre hakmat kipay benriu baro kajing syay nagabanta kajing penpaw haki jantil panag banta kaburom hakipay Israel jong me kani ka gospel jong turay sembok perkat kamla ka jing bam daki johor habadon jing e ban ya ka dok masih sengai habadon jing shon pawar kat san kat heneu